Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Hamaulai moro Shillong. Study MBBS in top medical college at Bangladesh. Lowest package. Fees can be paid in installment. No donation. Direct admission. 17 years of experience by Good Shepherd Shillong. Ki Khubor hakimat tungin pai mentaj ki Khubor na Jylla. Hadin ke jung pensyai jong Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba penyat sings aim halor ke jing ai la ka jong ka rat ya ka majai ka sing Nyotrep National Liberation Council lengba ka kerwo Khubor na General Secretary kam Publicity Secretary uba san kupar nong trau kala ong ba ka dei ka jing thok jing syukur bat ka jing le ben ya kinong sora ka kerwo kala ong ba ka sarkar kala dep nyon ben ya ka sora da ka bakhang no ya ka MCCL henrei samantapat ka KHADC ka balayalam da ka NPP kala ai rat saya ka majai ban pen mentoy ya ki wei pat ki jat ben rio ki bakhai pateng hamajai ka HNLC kala kam bahadin ba ka KHADC ka penmi ya ka ne ka jing pen bana ki wei pat ki jat ben rio ki ba shong basa hamajai ki la ya risa ya kan hoi bat ki la ya lekmen da ka bathang pataka bat ka jing shat ka HNLC kala ong ba ka ni ka jing le kan penmi ya ka jing ya snam ka ba shirkhei ha ka than sora hadin arbanai duna bola jar ngai mentala lap ya ka met uba kerlang sotun uba shong basa halum shat sngi lengba ka jing tre shitom jong ka tanat search and rescue team lala ban sei ya ka met jong uni urang ba na maudun ka badan hawa umyam kipa nong shoshnong jong ka umling sarang kilami pat ba ban maramot hi ya ka surok ka bala sniu tasam ka bala penthut ya ka let kawan kipat ba kani ka ka surak ka bapenya so ya ka NH6 harib hoy bat ka shnong umling sarang ka bayat lengba ka umling CNRD block office bat ka jingjngai jong ka ka surak ka long khandai spa meter Umentri rangba ka Jylla u Konrad ke sangma ula penbena bala mang pisa arpun riu klur na ka benta ban pendep ya ka jingtei ka badangsa jong ka yaw musyang market complex hajawai ya kani ulapan bena kasni khatdu jong ka shat be din klam hapung aidnar umentri rangba ula ai khublei ya ka jingya senyang jong ka sen rat jawai halor ka jing ai jaka jong ki nakabenta bante ya ki parking lot hajawai town kashat be din klam kabala sedang hakalai potrik ujeliu kabala poino syaka bakut hakalai tarik Naitung arajar apsau hapung aidnar bat minta ka kenti lawan ban sakhilang da umentri rangba ka Jylla u Konrad ke sangma rengkat ki phau hajar ngut ki riunget na ri khasi bat jaintia kumjo na ki we ki Jylla bat na bari ru ki lawan ban sakhi ya ka be din klam ha ka ni ka sngi lawan penpoi khat sautli ki rot ha aidnar Mentapat tu ini pai seshaki Khubor nakari. Ulampang kayeng dorbar thau an jong ka Maharashtra un Rahul Narwekar ulapen bana bak Jylla Maharashtra kan penkop burom yau captain ka kinhon yale kai cricket ka India u Rohit Sharma nangta ya u Surya Kumar Yadav u Shivam Dubey baria u Yasha V Jaiswal Havidhan Bhawan hakaba en wan penkop burom yaki da u mentri rangba ka Jylla Maharashtra u Eknath Shinde bat kinya don langru kinomi khmat na Jylla Maharashtra Baro kini kinoy lekai ki ban syak penkop burom ki dei na Mumbai tang hapo sansngi kila don palat lakmut kinong let pilgrim ki belawan ban shimbenta ha ka annual Amarnath Yatra ha Jammu and Kashmir kani ka yatra kelas dang nadu ka aru khandai tarik ujeliu nalor ki babun sertap ki bor pahara ke sarkar kelabo sah 9,000 ngut ki volunteer bakin pet ia ka jingdon kam kinong let pilgrim Ubriu ubakam yaladi kum ubriu jong ublei unarayan sakar hari ya ubala jutep ru kum ubhole baba ulakam baka jingmi ka jingya lembo briu haka artarik unaitung kadai naga daw ka jing thau jingklumar ki riu shim kabu ki ba persha ya ka jinget niam ki hindu ulapan pau ka jing snolem halor ka jingyap jong ki shispa arphowengot ki briu ha Hathras Uttar Pradesh Ulampang kayeng dorbar ba jong ka Lok Sabha ul Om Birla
Ulapen bet thamai ya ki kindon na ka benta ban Pyrthei ya ki MP bakim day ban pinon kam da ki kintien ki bom snutanat hakapor ba ki bam smai kum udkhot ka yeng dorbar. Ulampang ulapen bet thamai ya ki kindon jong ka rule laispa prap khandai of the rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha. Kani ki jing pen bet thamai ka day hadien Bakidon ki MP ki Pyrthei da ki kintien Jai Palestine Jai Hindu Rashtra hakapor baki bam smai. Ka office jong ulat ke Jylla West Bengal UCV Ananda Bose kalap ha jingtip syak sarkar West Bengal bakadai ban penshitom ya district magistrate but ya district superintendent of police jong ka Darjeeling district but kumju ru ya commissioner jong ka Siliguri City Police namarba ki pinkhen ya ki kindon ain da ka ba kim shimlawan mi ha ka por ba ulat ulet sha Darjeeling wat hadien bala da pintip lupa ba ulat unsawan kidon khatwai tali ki mrat ki bala yap na daw ka jingshlei ha Kaziranga National Park but Tiger Reserve ha Assam Umintri rangba ka Assam Himanta Biswa Sharma ula shim jing Kenya baro ki jingjulor na jingshlei ha ka dai ka park ka ba he tam ha Assam Armor ki shikurim ki la yap na daw ka jingsha tap telep ka yeng jongki ha ka jingtua khandau ha West Tripura kani ka jingjia kala jia ha ka por ba ki dang yo thia lengai kat ba ki khun ki pat ki la min saujur bat minta ki dang don ha po hospital minta pat tuing ne phai chi Khubor na Kylleng ka Pyrthei ka jingya tha vote ha ka election ha United Kingdom kala ya shat ha ki saupho hajar tali ki polling station ki ba don ha Kylleng ka tai kri ki don saupon reu point san million ngot ki nong thap ha ki hin reu spa san pho tali ki constituency ha Kylleng ka England ka Wales Scotland but Northern Ireland kano no ga seng ka ba job palat lai spa arpon reu ngot ki MP kala la ban bat ya ka bor sin shar ki seng ki ba khamat e ha UK ki kin thop ya ka Labour Party ka ba yalam da Keir Starmer ka Conservative Party ka ba yalam da Rishi Sunak ka Green Party but kiwe pat ki seng ki ba khamrit wat la ga jinga tha vote kadang yad henry ki nong pet perman ya ka san Pyrthei ki la ai jing hen lupa baka Labour Party kan job kumba South Pa Prapu South League constituency but Keir Starmer unlong kum umintri rang badu ka UK Kinong Krishan jong Palestine kila keu hatanom jong ka yeng dorbar ba jong ka Australia ka badan ha Canberra wat kila wa ya ka bana ka batho persha ya ka sarkar da ka bakino ba sarkar ka Krishan ya ki kampentrium ha Palestine Umintri katanat korbari jong ka India US Jai Shankar ula shong jingalang but umintri korbari jong ka China ha ka jingalang ka balalong ha Kazakhstan but ha ka ni ka jingalang kila ya kren ba omday ban pinkhen ki kindon ha ka line of actual control baro arngot kila ya minjur ba kin bat ya ka kular khnang ban ommi kanu ka jinga kan art ha preng kini ki artli ki ri ka Hamas kalaya keren bat ka Egypt kum ru bat ka Qatar bakin shim ya ka lat ka lenti kum no ban pinkut no ya ka thma ha Gaza Strip umintri rang ba do ka Israel Benjamin Netanyahu ula pentip ba ka Israel kala yo jingtip na ki siang halor kani ka jingkwa ka Hamas bat kala ong baka jingterwa jang ka Hamas ha kani ka kenti ka baminta kadai ka shong nongrim bat shen kan pentip ya ka rai jong ka Ka kinhon ka bayang ha kalyang jong ki nongpang ha South Korea kila ya rally ha nong ba Seoul bat kila kerpat ya ki doktor bakin sange no ya ka jingya ki jong ki ka bala ne mentala san banai namar ba ka ta shisha ya ki nongpang ki bawan ban sha sumar ki seng ki bala penlong jingya ki kin thop ya ka Korea Alliance of Patients Organization bat ka Korean Organization for Rare Diseases Umintri rangba do jong ka Canada Justin Trudeau ula penpena ba ula thong ya ka Lieutenant General Jenny Carignan kum ka kanthai ka baningkong ka ban khle ya ka kinhon sipai jong ka Canadian Armed Forces ka Carignan ka dai ka khlido jong ka Professional Conduct and Culture but en penkiu ya ka shaka kerdan general kadai ka bala don ha kam sipai la life san snem menta bat kala bat ya ki kerdan ki ba pher Hadian ka jinga tainia ka badang shen ha padang President Joe Biden bat President Donald Trump ki babun ki riu shampang ha ka sang Pyrthei ki la ong ba khamla Trump ban ya Biden
Kalami ru ka jinga keren ba President Joe Biden ula ban kenran din no nakani ka election president ka baminta ba laraja ba Biden ukenran din no kenong India ka bat minta kum ka vice president jong ka United States ka Kamala Harris kandai ka bah khamat ban shimti ya ka jinglong kertang. Kito kilong ki Khubor hakimat kimat Khublai.